This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Hadian bakala menpoi hadu clear ulum Everest bujrong prajar praspa sabu pramitar hak step kat pratarek ujemang arajar arpusan kesamla Rifines Wardri kalawan pai shala kejela hak step arpuwai terek ujiliu arajar arpusan. Lapadiang burom yaka ha umroi airport daga kemi barukupa lem kibahayeng nalor kinong yalam naka 61 Meghalaya Girls Battalion NCC. Kani kasamla kadai ke badang art house nem karta kakun jong uba shlurbor Harmendai bat kakong Diamond C Wardri bat kabapuli ha St. Anthony's College. Kasamla Rifines kalakir ya ulum Everest lingba ke NCC Mount Everest Expedition Arhajar Arpusan lembat lai perangut ki weipat bat kalapoi ha clear uni ulum ubajrong ha kapuar sau puji sau pusan minit minstem. Kini kasamla ka dairu ka pasau na padeng kinong Meghalaya ki balala ban kiu ya uni ulum tha ubajrong tam ha kani ka perthai hadin uba Gary German Lamare unong shandur ka Discovery Channel ubala kiu ningkong du ya uni ulum haus nem arajar khatar nang ta wan pat sakakong wansuk merthong ka police constable haus nem arajar khatlai bat ka kong Dolin Gharbi ka NCC cadet berim na Ribhoi district haus nem arajar khat Rio. Na umroi airport ka samla Rifines kan let saha Assam Rifles bat khaddu haying sa jongka kabadon ha kinton umon lightkor. Habakran cekilat pathai kubor kalau ong bakam dai ka basuk man kiu ya ulum Everest hinrei ka jingbam randin jongkahi kalau penpoi sya kathong. Kubleishbun pibaro bapilaya wan pediang soba ani kanung akamen bangawan ru da kajing job na benta ka jilla la jong ban na benta ka yeng kasam ban na benta baro hi de na kadaw jong pi bangasawan ni da kajing job kubleishbun te ngamla kham da songo ningkong yublei na mar klema u shisha ngamla shisha bangan kiu te ulon ma u Everest shisha ulong shisha u bajuan u ba renga te kubleishbun pibaro te ngai kublei ru ka NCC nga kani kalat ka kamuksiar bangan la ban mat igini ki baro mo kum ki lalong ki sports mo kum baong te ngamla klem das ngongo ru ya ba ye bahiyang hasam jonga imei pa ki bala sha nga bangan wan bangan le kum ya kani ka balong is between life and death ru tamba ki la shanya shisha yang bangan sala bangan wan ru ka jingjap ka dong smo comment te kuleshbon pi baro bapilaya I will see yang support yang badan kalam bat kajing duai ha yang leshi bon ka jingkyu yu te ulum Everest ngan ong pi kalong shisha ka ba tamba ngaklam give up ngaklam randien ndai ke kajing pinkan ma yang ban ai men sim ru kadai na pi baro hi kumle imei pa ki baju ai men sim kanu ngalong excited por bangadang ya ngong lanu bangan dep nang ni man wan pai ngan yo call siyeng baong bang I did it. That's the most mo ka ba happy for me nong happy moment te nga yaki samla baro ro nga ko aban kuntu ba yake ke ba phile shanya hala di khamtam na marba na phim shanya yala di phim te be ke ba man salong te ngan ong yu pi gi kun samla baro ko mangaro ngadang mat hi gini gi yu te shisha kamlong ka basuk ha ka jing em jong nginget ba kamlong shisha ka basuk hindai phim dei ban sulong kut no ha ke ga lada piso tho ba ka na phin kut no tang hangta hindai phin long positive yala de shanya scam ho blai but kan ya hi kam ta hi
kumbang ngaro nga syanya scam hau blay bat nga ya da kajing syanya da kajing ngai ba kajing syanya hau ta da nga sala bangan pendam kanong Ano ba ilam na te ya ka journey jong ke Everest ngan ong ipi ba kadehi na NCC ka balaya lam nado ba ngadang late school hapo auxilium convent ka idan imam jongi GCI imam Dolly hi maihi badan idan hata ka camp per bangadang syong tu idang yathu khana ngi pangga Everest ka jing ya lenti ka jong i tenang tu kin ngan sasdang ba Everest te hadian pan tu dala dai hapo ki college ngan sasdang ban join dang na benta ki SW jong ka senior wings jong ka NCC tenang tu win ngan sayo pat bangan experience baki kadan ki selection process baki ong bakan sada na benta ki Everest 2025 te ngalet ken ban le competition na from state to Guwahati, from Guwahati pa nga siya select ha Delhi, from Delhi nga yo ban pre-Everest nga sa yo like ter ki selection process te kumtahi ka journey jang ka jing affair te kala bun namar ba state ki wilang ulum tha kalong ko bakriat an shatero ka degree ro kala kriat ha namar ba ka poi hadu minus 40 degree te shisha hot kala different hi shani ki khamlong greenery hot and shati shujrang jangiro ngi use your oxygen namar balai kala kham duna ka jing ring men sim tingi ra ile cylinder but sa ring men sim pandal cylinder okay climbing Mount Everest at a young age from Meghalaya. Yes, I'm the youngest from Meghalaya, and it's really motivate me a lot. And by giving motivation, by giving something to the youth in my state itself, it's like it's something very great, you know. Like they see me, you know. Thank you. Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam kta ika dur jingki mar bam kajing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we kajing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha kajing im ba kambha pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shapi, the office, Johor Commissionariat of Food Safety, Shillong, Meghalaya.